Kumba julong man la kapor. Ka jingjur jong slap agi benta jok sorba National Highway in Rio. Haji Robert menta ka janmir ru kala shlei biang smam. Hadin ke jing ter jong ulaba ubalane kumba katu kene kenta. Kene ke jing shlei ha ka surok ba ka ba peni soe ka nong ba Guwahati bat Shillong. Bat gubei di kijaka kalawan ra ke jing tot ka bajur ya ki paj ba ha ka lej kawan. Layu iru ba ka weni ki kalirit kabala persang banjam sa silyang kesurok hakrum ke jingking jerobat wat ha bedeng ke jing slay layu i ba kala sya rong sendon ha ka saw kabala jandap shiren yang jong ubrio.